Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kumbalay benai AA ba uwi urangba nakasnong umar jong kathan pathar khma ula jar ngai kat baudang let shabar harut ka surak National Highway 6 ha umran kamet kabasa jong ulalap nakawi ka kraw marjan bat ka 6 Meghalaya Police Battalion ha umran karkum ka tulong khubor bele alum ne thu maya kamet kabasa jong ti urangba yu platep kerteng kum Carlos Tran kabadan setang kishieng suda lalap ningkong nakinong let tho diang ha ningkong kibala pentepat shaginong yalam shnong bat kibor pulet kathanat umsning nakaliang kibulet kathanat umsning henen gasngi kilalet ban shimtino yote kamet kabasa jong uti urangba ban pendong ye kichindoket bat nakaliang kibahaye hasamru kibala 1 point mendagsngi kila pentikna bagte kamet kabasa kadai jong u Carlos Tran lingba kajan phong ka jong u hadin bala pendap bikjiran kam kat kum kikendon jong kaan kibulet kathanat umsning kila aitino ya kamet kabasa jong ti urangba shaki bahaye hasam bakin pendap ya jingle anyam le rukom khadu kumban shuye tho biang uti urangba uraja rangai kendet hadin ba ulahya nakakali ban ne shabar harut ki benta jong ka surak ba National Highway 6 ha umran ha janwi jong ka khatwai tarik bnai jeliyo mata usnam hadin bulada ban wan bo yala ka lok ka ba admit ha Ganesh Das Hospital Shillong bat thmu ban let phai shalashno Lembaga jong pi sosial media habun kong ngaso ban aingu yau blai ubala penio habede berkene ka jinja jong pur jong yu bajak tron ba ngilayo ngalap ya kamet ka jong hang te hapo ka cloud jong ka tik batalan kemudian hapo hang ne hapo rem yang bernai tingi skem ba diga plan ka di penia jong blai wana jong tingi chenya ba tingi so wana aingu yu lembaga ne ka si ke ba ni wan hang nepo police station umsning ba nakaliang jong tu polis kila pentip sangi di bahaying ba kila yo bentam ya kamet ka bala klat hang te hapo klau bat habede bagani ke bentang so ba nadu ke basdang ke ba laja yo neu pur jengi ya pentip sya barok ki paradok parasnam ki paradong parathan jong ka ne ka thamri bhoi ka jengi te kumta hakane ka por habede bagani ke benta ka bangi layo Bediang ya kena kemet ke jung ni selomha pentip lang tam ya ki bahai ngasem ki kur ki jaj ki jongi ba menta nadu menin ka kena tarik nyelayo ban bediang ya kena bentam ya kena kemet ke jung ban menta kasi nyela wan sim lang ba kena ka police station umsning bang nyela cimti ya kemet ke jung ban hawai de ka jing yap ke jung ni kemet jung kam blong kam itu dur so ndai ka don stang sing ndai ka ba ka sebut ka bang itip ba diu pur jungi deleng ba ka mawai bat ka simkat ka jungu ngila tes bat habede bat ka jing wat jing tip ke ba nakaliang ka polis umsning ba kilek tam yo ne bru ba ban penisha ba ude bajak tron leng ba ka ne mawai te kilawan nakaliang ki forensik nang ta ki doktor kila pek kila examine yu ba hangta ngila yo ya ka proof te nakaliang jungi bahaying so ban habede wani ka jing yo tam ke jengi ni nam kwa shu ban yak chano chano ki benta namar bangi susu chai badai ka jingkat yu ga de ka jingyap ka ba kakum ka jimudur ka ba lab ki doktor ki bapek ba nakaliang ka trap forensik ba ga de ka jingyap ka ba lese wow yap ha ka jing yo pang lane ka jing ngan ka jungu de ka ta ka benta kamdon kano ka ba i ka sankhmat nakaliang ki polis nang ta ki bahing kum ki jong ki bahing ka jingyap yu ba dang kamdon kano ka bangi tharai snew subas new da ka ba sya dusmon itu unde dengi yang ba ka dega ka jing yap khan kata ka dega ba ni yo ya ka sebut ka biang yang ba ka ne ka jing khat ka ju mulai te ha ba de ba ka ne ka jing khat ka jong no kur jungi ngaso hak ba nengkong ngaso banai ka jing khublai na du rang ba snong jong snong mar bala simkhia na du basdang nang ta ki lok snong ki lok thau ki bala simkhia ha ba de makam hoj hari tu ki banai kabangi layawat stom nakaliang kasnong umar nang ta nakaliang jungi kum kakur ni klemlap ndrai kila pani sisa ta kaji ya trai mon subha ka jungki ta kaji mensim yarap ka jungki kum ki para nak song thau wala dang klemyo ya ka met jungu hot kapur ndrai ngaso ba nakaliang junga kum bahing
banai kublai orang ba chnong ketri chnong ki khot komiti chnong bat ki paibat nong chnong jong chnong mar ki bala simkhya ya ni benta bat kebar ngasu banai ka jing kublai nakaliang ka police department ka bala simkhya nadu ka ba ngelabu ya kaya fayar de nakaliang ka jongki ki klem chong khaj ki la yai bodin na ka por chakapor bat menta ka si kana ka hendak expo tarik banai September ngila yo ya ka jing tip nakaliang ki ba ki la pentip ceng baying ba ki la yo tam ya kani ka met dengan so banai ka jing kublai korpang nakaliang u police in charge jong kani ka police muslim bai la simkhya ya kani benta bat ngaso ro banai ka jing kublai ya u saudar urang pa chnong jong ka chnong umran yang bernai ba la ya sim bentalang ban ya pentip ban simkhya hawede bani ka jing tam ya kamet namar ba kadai ka jing tam hapo ka area chnong ka jungi tenang liang jongi kum ki baying ngaso banai ka jing kublai ya orang pak jong kani ka chnong yang bernai bat kumju ya gitu kena ki ba lek thot ding yap ban lap ya gitu ka met ka jungi baladam klemlap ini kena tengah tharai kadang sa ha jing dum hangi ki baying lane nakaliang ki pulis ka sim stom ya ki bakin tip yang iskem badai lemba jong kini kena ban sayo ya ki tip ka ba syai nakaliang jungi dengan so ban ai kublai ya i ba ublai udang ai ki kamet ka pukoi wakya ba indang don kana ka mensim ban habalap ya kana ka unta de ban pentip sya ki bor ka ain lan ki bor snong kenang ba kanam long ka jing sa umdum ha ki badai ban yo ya ka jing tip dengan sor ba ka jing kublai nang ta ki kingi kur ka jungi balada ubreu jungi ula klat rai nadu basdang ki lai simkhya te ngim da klem da jar kateng ya so ban ka jing kublai ya ki kingi kur jungi ki ba don ha ka chnong mar nang ta ki ba sabar jong chnong mar ki lai simkhya lang ya kani banta hawai de bani ka jing ja ka jungu te nakaliang junga tang ini kentin kublai sibun